kum kada kajing yai beteng ban persya halor kajing pentrai kam ke sarkar India ya ke Citizenship Amendment Act CAAR Jharkhand khandai ke Khasi Students Union ringkat kajing sim bentalang ke Federation of Khasi Jain Tian Garu People FKJGP bat ke senjok ki seng samla snong haka ar pulai tadik leber arja ar pusau kala thangi ki kot kendon trikam lani ki rules jong ka act hamau kurwat Southwest Khasi Hills District Haswa ban thangi kini ki kot kendon trikam ke CAA kala don ru kajing lang balingkot haka baki noy lam ke KSU kentop yo organizing secretary ke KSU Central Executive Committee usamla Raymond Kharjana President ke KSU Southwest Khasi Hills District usamla Forward Man Nongram President ke FKJGP Southwest Khasi Hills District uba Kenneth Nonglat Chairman ke senjok ki seng samla snong uba Walam Box Im Yong kila ajing kran Kibala ajing kran borok kila kran syai bekinom ailat dalilai ya ke sarkar bakan pentrai kami kanigaan watla ke day ya ke baki hab ban jaus namru Kila kentu juru ya ki longkme longkpa ki bos nong bor thau ki et ki hima baki day ban ya trei lang ban ailat ki minder bakin yo rung hapo ki snong ki thau We demand ILP. We demand ILP. We condemn CAA. We condemn CAA. We condemn CAA. We demand ILP. We demand ILP. We demand ILP. We condemn CAA. We condemn CAA. We condemn CAA. We demand ILP. We demand ILP. Islam legacy. Islam legacy. Islam legacy. Islam legacy. Kaya kini kaan kekeren kaong ngan batai pi kendiat bat bakongsan kani kaan kaong bau nu upriu udai na kaniam Hindu Sikh Christian Jain Parsi Iba Shaleban Hakiri Iba Kiwan Kum ke Bangladesh ke Pakistan Afghanistan Kinyo Ya kata ke Jinlong Nong Song Snong Agani Geri India Hakini Kiski Ladon Ibriyo ki bangayak thup bangakran ni khana kilong nga bakum ki Kristan ngire ban kemen namar ba ki Kristan ki jongiru ki bashale ban hari Bangladesh lani hari Pakistan Afghanistan kinyo ay tagalat panlong inong song snong jongkari India ngalas ngap cipang ban ngalong i yaki kawai kentien kumnu ba kata gari India kong panai ya kata kajinya dah ya kata ki Kristan ki bawan nabar jong gari India henrai pat kamla banai ya kajinya dah ya ki para Kristan pat ki badan hang ni hapori India nakasngi sikasngi ngi ya kata jingsha ban ben jingsha le ben jong Kristan hakeleng jong ri India debat panong makanya da kare kalong kai apa slow tamula pha hadu kata tangkawai kwa panong balong ke balong jia ke paja hare wei bu wei samla ubadan sha ke jingkit kli ya kari kisah penreu Kamper kaya senai kian kiba kansa kanu kanuru penpendu jajingi harai kom ki samla ibadan kecing kikli nanta kari jat bereu ngini along kita geding pengkiang jong ka sarkar ngini along kita geding pengkiang jong ki mender ba kino marong ki ying seja ki jongi ban khat yo ki ban khaja na ki kiu ja ki jongi nginom sa ba ken rum ha ki kamera thia ki jongi polwan tu ya ki man ki para ki jongi lembak ini ki angkla tiba ka sarkar ka persang berwarna hapo jong ka jabreu ka jongi harket horang ngina bailat ya kinu ki jingma ki bawan nam ta kari berkajat bereu jongi hot kamper ila bandan kinong kantoru ila bandan kinong kanto iban ba kim sothu ba kiwan Badan teng abang be kemender ke amba kim sautu baki wan nam taka development kai kebangi kum ka KSU
kai ka bangi kum kisang balang ni yo i berkelong bangi nomla bene compromise ya ka jing song sok ka soskan ka jongi na kata development jongno re jongno ngiapan perkhat na jawabun kiliang bat ya ka badai banong ayam ni long ayam ya ka badai banong hoit ni long hoit upa sauto ubadan ka jing kli nam ta kari chat menreu on sauto bat ubreu ubalong utau riu diri i khong song mat ni lanu ni nam la pen sauto re lamba ka jing sauto ju wei po wei no song suki pa suki kita ka riu diri nyimpen sabjar ru ya kita ke ingkong selamat bakari ke baik ke jongi ke jusei kinong yalam ki basenrang mensim ki bala nguat langi nomla baniale haka bor jong pulom hare haka senam ru nakaliang jongi kum kinong yalam ka jaj menriu ngidai ban mek sekman ngiju yo i barabor nakaliang jong ka sengke SU ngasuban ai population pun sengke SU ka baju sim ya ki babun ki isu ki biadai bat kani gari ka baik ka jongi bat kuplay na kementa jong kini ki long shua ki jongi kani ka area ka jongi ka distrik ka jongi ka ba hakat kani ka yaw mo kerwan undon mender wat weiru ni soban ai burom na kementa jong ki long shua ki jongi ki badon ka jing yo i ka jengai na kementa jongi ki long din ka ba kat kani ka yaw la nang ipet ki wei ki jaka ladap tang dong mender suna hari ni ke jaka ke jongi bat kidon rek paralok ki baju ong badala ki wes ka sihil mensua perbagian don wes ka sihil ju ong rumah ladala ki wes ka sihil ka shalom rok wei kaki dei ke jing senrang mersim jong kinong yalam ki jongi ki mensua bat rengkat bat ngi kum kinong yalam ki bamenta bat nakaliang jongi ka FGP nginom kan randin aga bayadei bat kani ke isu ka bakta ya kayap ka im jong paradok prasna mu jongi dikani kapur kam dei kapur ka bangin yo mania penlom ki meeting ki bahe ki rensan ki bahe mania keren raitang kani ka we ka isu ka bayadei bangi ngi persyajur na ka benta jong kani ka isu ka ba na ka benta jong ni ka an ka palawanra lembaga sorkar India bat misau tamula ban ong mana kalian jong chief minister jong kajela ba i jongi wong bagani ka an kanom kita ia kajela ka jongi wong ana ba namar ba kani ka de sidiu area ka bala kantup ikata ka sik sidiu kumno kanom kita bat ka ai ka jing yata jong kani ka sik sidiu haba la don na du mensua harai mender po sisngi haduk mentaki barjala kidang don hak kidang pun kinang yaitut na ka we ka sngi ya kani ka jala ka jongi bangin nomla ban pediang ru ban ong ba ka jala ka jongi haba ka don ka siksi deu kan nom ta kani ka an ngaong da ka basyai ba kani ka an anda la pentrai ka me kani ka an kan ta lut ya kani ka jala ka ba ik ka jongi Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya